Uba handal mukim UMDC berem ke seorang kam constituency ulak kedau bagajing do jogi MDC berem ke KHEDC ke bai bam temen ke belong san hajar tengka benai na do kesnam hajar khatar kadai na kajing bam nang jong executive committee ke council bantau kilat gelenti ban kentiu ke yok ke kot jong ke council. Hagalai terik urisau hajar arpulai ki MDC berem jong ke KHEDC ilawan menekan do yak executive committee belailam de uba peniat sing siem como chief executive member ban ai kublai halor kajing menjur jong yang dorbar ke KHEDC ya kemang tengka na gebenta ban pelat no ya ke bai bam temen ki MDC berem ke KHEDC. Habai keran bikilat patai kubor uba handel mukim ule tu baya ke bil bai bam temen ki MDC berem lawan ra ha kesnam hajar ar. Bali jing bit ru no lat kejelah ha kesnam hajar hendriu. Hendriu wala kan ke bil ke long an ki MDC pat kim syem layo ai hado banda poi uput ban hab banda ujor syaka yang bisa. Ulang bagadai hapok ke jengelam uba IG lengkoi UMDC berem ke meriau rambrai baleng ba ke hukum ke yang syari Meglaya High Court. Lawan ke jeng betha syaka KHEDC bagadai bensio mardor ke bai bam temen ki MDC bat naduk kesenam hajar kendai kila sedang banyo ke bai bam temen. Nrei ha kesenam hajar khatar kila do biang hadian bakladon ke jeng ujor mokot rumah kinong trei ke KHEDC ki badai banyo bai bam temen na ke council. Bat kini kalong bayang ke bai bam temen ki MDC berem taseu klem ke jeng mang ya kamang tengka jong ke council. Uli thoru mana kaliang chief executive member berem ke KHEDC uba titos Starwell Khan ula persyang ban pelat sanpau nak sispa ke bai bam temen. Nrei mentang ke kenti hapok ke jengelam chief executive member bertemai uba peniat sing siem baiklah mangkerpang nak benta ke bai bam temen ki MDC berem. Uba handal mukim mulia thoru bakane ke jing syak pendo ke bai bam temen ki MDC kadai namar ke jing bam dan pisah ke council. Bakane kadai nak ke jing bam nang ki executive committee bantau kilat kelenti ban kentiu ya ka provisional tax namar bon ki MDC ki bawan nadian. Ki babon hi ki bawan banlong dekat ke council tang na ke benta ban penlong tang ke jaka syaikai ban ikonik election MLA. Ulak dauru ba ka jingbam dan pisah ke council hi kadai na ka jinglat tu ki khajna wala dagi breu ki batri pion ki shokidar ki biak tulap berit ki hab ban siau ya ka khajna ndrei ki dukan bahe ki lat lut bat kani ka kata apat ya ka KHEDC hadu Februari jong senam hajar khatar pada ni do biang no ya kani ka pension lengba jong ka jing file case jong katu ka ningut ki parlok ki balong ki pensioner jong ka dis council hi ka ba patha ka balik syukut ban patha ban ong ya ka kut bakan patha ya ka dis council bakam dei ban siu ya ka ne ka pension sya kini ki MBC ki bala syong thai no lemda kala don ka provision hapo ka bodjen namar kumbalong nadu hajar khandai hadu hajar khadar hakapor basiu ya kini ka pension yang iru simla provide ya ka hapo ka bodjen nakata ka daw kini ki pensioner jong ka dis council ka jing siu jong kini ki jong kani ki isi ya kani ka pension sya kini ki MDC ki bala syong thai no ka kata ya ki jing mentoy ka bakini ki pensioner ki devan yo namar la shudai bat ya ka to ka pisa ban siu ka pension ni te nadu u march arajar khatar ngila adu biang ka pension hadu manta ten rei da ka buram ngimla ru klem da penpau ka jing songo ya ki isi ki bala dap no hapo ka jing ki tos mo ila persyang beplivan tau kalat kalenti ban pelai yang kendiat konsoi 50% ka balong lailak tengka te rei bat hadian ka jing kani ka jing ya kenduk menta ka sifat kalong bangi kwa ban penpau ya ka jing songo ya ka jing songuram ka bahaduk kata-kata ya kani ka isi ka ba menta hapok ka jing yalam jong ba penyai sing siem te ha ka jing sisa ka bidai bat kani ka pension ka bidai bat kani ka 50% ka badang saru ngilaran ka jing ya penbai bat ki isi ki bala leino baya kani ka basa kin sai kum ka kenja installment ka balong ru kat kum ka jing yo bisa jong ka council it depends upon available of fund te la dam yo fund la bisa ka takim siu hi te henrei
Hakene ke isi ke patamai pada nyimla klem depan pau ke jing sungu buram ya ke jing lakloi ke jong uba peniai sing siem ubalong kum usi em ban kular mardor yang i habang iwan ye kendo i ba insiu no ya ka puls no parolai bat haka cu kapor nyimla klem depan pau ke jing sungu ke ni isi haka jing sisa na ka liang jong ke ni ke isi ke ba le no kila don ru ke jing perkat ke jing penkret wat ban wan ra ya ka bil na ka banta ban repeal no ya ka ni ka pension na mar kiyo i ba umdon danti dakum wei pan na mar ba council kamdon ya ka revenue na ka banta ban sio ya ka ni ka pension jangi ten rei ha ka bi dei bat ka neru ka ne ka isi ka ba thamai ha ka bangong bangi pen pau ka jing songu ka jing song buram mardor ka ino ya ketuka bil klem dawan rae ka hakan ka session ka balada ban repeal no ya kene ka yute be frank demokrasi lada ka isi ka bahang ni ka sonda ka jok ka kedun bat ka tei ka badan hang tei yo bisa te lada ka ya persa ka nevat ka tei squats kalau dan ka kep ka por bundang dan elong ni bidang itu ni haka bahangnya po this council ke isi ke di kongres hasor karjela regional poi uput uba ke sorkar jela ka knyot ya ke this council